Kalantiyat ka jongi siya po, Arunachal kalong ka bakam jingay, bada ka juga po aru ka surok kalong ka bakam sniw, ta ka daw mi so tran kamet kapat. Hindi tang ka way pat ka bakam so tanan kalong bakitray sinong, kiptiang so bahangi da kani ka local wine, bada ka juga po aru da ka bam ka di, ka ja ka jur, ka jaka tiya, ka jaka lem. Kalong ka ka ba so tanan. Bada ka jingkali ka bawa na pimenta kalong na ka daw iwan hang ni. Iwan ni ban perform, ya ka jing shat rai le jong ha kani ka festival ka badan hapo, Basar Arunachal. Te tongi ne page kamat kalong kum na. Page kur kom sna yeng jong ki ka dei gum ni ka ding ha padeng jaka shong na kandiang jing tanat. Wada flop ka quality jong kamera dei wal ka taru diam che so bhai ni de ka jing di de ka local wine no local wine jo ki cheers long kid dem mo best te kan theiru kidan te makiru kinyata video kore thank you ajit Mesti pengap ngawan mereka ini jika sa aku baca kilometer kini ka lom kabadan kini ka water treatment ni kaba di ini kini jika kaba supply ya barok senang kibadan stay kadang sudah senai kini ka water treatment ni nama kiong ru menin hi chief minister jong ka Arunachal udang one page kini ka water treatment kaba kila ada senam Tapi kalau kayak kaba standar mau walaka senang kadon hadrong lome hendrai ka umpat ka poho te kalau kayak standar kembangong ipi yang ni kadai ka sedimentation tang dan nang tah ni slow sun filter mo kisu filter melu malaya ka dan nang tah labu be ni ka storage tang ka ka ba kam ko jang ni te dam tah gila pelaj be syaka Senang ban pendon kam ban sum ban sait ban di ban bam. Tela ringi kran hambai debat ka ni po Arunachal. Ka po ho pha ka ka long ta mo man ka wei pa ka wei ka thlu yang ki yo po ho e ka kum ma phi ka video nga deble mane ki dang su dep sna ki supply e mahaman ka wei pa ka wei ka yang ka ka po ho pha am dei kum ni sini sha po Shillong mo dala dei por tlang kaduna ba ka kumangaru menta long duna ko po sor Shillong am dan long dan suban sajan ta da man se don wan sa chawa kum ni te shwaban sajan shwa ban introduce phi kani ka foaming face wash mo ka ba kani ka clinically ka ai ya nga habedi bat kani ka face wash nga panon kam tu ni por kolong ka ka ba so tanat kam ta me ye gitu ki bakwa ban pun khoji ka make up ka jong phi long anda phi la deble make up bro si kwa ban panjano lene phi la ban pun khoi no tu make up jong phi la ban use to kani ka foaming face wash te habedi bat kum no panon kam ro ngani tu ye phi shu panji mulo malai ka dot kmat ka jong phi sa pom katu kan ni kani ka foam po kti ka jong phi dap mangta sa massage ka kti ka jong phi man ka singi mo ban yo bhai ka result ka ba kham biang dam tas pu khoi biang da ka tangum ta hi le man ka por ka snik mat ka jong phi kan long ka ba itnat kum balong manga man ta ere babu te tangum ta hil de pikwa ban yo khadar percent offer phila ban pundon kam ye ka promo code pada ka juga poru phila ban yo ye kini ka clinically na po ka official website ka jong ka link ka don po description te sependon ka sa PGP kador kolong ka babiang bat pinyo offer le pinyon kami gitu ka promotion code te perlu perjo kum ba pi kini gede kisnong ka thau dang step ngam dang chuan mare to siram aram sining kini gede ka sa jongi kidiang manthang po kini gede ke ye ki yang baro kilong ba kumju sini de ki plang ba dan kap to kan itili ki yang ba de ki building ro dan sonim tera kiyen ki ba itna charu ta ki belong jai ki balbum khoj man sim ro ta kiyen
Siapa kimbo era kedai kejaka Shong jong kisiar kikso. Tentang kyo drong. Sekasa apa masun rung kini kedai kejaka shoka. Kebai tenar. Habis laut di cepal cuma. Dum. Kini diperlok kirangnya tiak ni cai. Ngaso kong bawan lawan kinong. Kita isnong. Kiba. Pengki siapa ro. Ngatiak ni. Baru simit keding tu kami. Teh kini diperlok kirangnya tiak. Kidan kebai tiak. Jaga jong ke Jakaru sini. Kita stay. Kita ke Jakashen. Ramai kulit umai, kulit tokong na, kulitnya kuman, somna, jika set, nani ya. Shadow siar wala da kading kadan ha pedeng yeng ru thang ba ni ai la di ki kan thei bajai tu ang tai chapani tai makin yayan kai sa ding tamingi sunrang pat ngin shadhi namar kabang shadhi manin besat kan thei abam pang slide khot ni bam pang si khot namar bam ta sin shadhi bam hi san chpor khot tani tai tai ki paru